U Ma Vincent H Pala, MP Lok Sabha na Shillong, ha ka 19 tarik u Naiwieng 2022, ha ka jingwan ïuh kjat hapoh ka skul Presbyterian Higher Secondary School Mawlyngwir, u la pynpaw ba ka jinglah jong ki balang ban buh ne seng ïa ki skul ha kylleng ki jaka ka la long ka jingmyntoi bakhraw na ka bynta kiba bun ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad. Namar kata, da ka jingtrei shitom jong ki balang, ki seng bapher bapher, ka la pynwandur ha ka rukom kaba dei ha ka liang ka pule puthi hapoh jong ka jylla hi baroh kawei. Kiba ïadon lang ha kane ka sngi ki long naduh u MDC jong ka Mawkyrwat Constituency u Bah Karnes Sohshang, u MDC ka Pynthor, bad kum u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka KHADC Bah P N Syiem, ki nonghikai lem bad ki khynnah skul. La pynïaid ïa ka jingïalang da u Babu W K Syiemlieh, Headmaster jong ka Presbyterian Secondary School Mawlyngwir, bud sa ka jingduwai sdang na u Tymmen Basan D D Khardewsaw, ka jingkren lyngkot na u In-charge Principal jong ka Presbyterian Higher Secondary School Mawlyngwir, u Dr K K Nongsiej, bad ka jingduwai pynwai na u Pastor H W Nongsiej. Mynta la don 75 snem. Hynrei ha man la ki skul, ki college, bad kylleng kylleng, u mareh kylleng kylleng, teng teng sha Manipur, teng teng sha Calcutta, teng teng, nga nang mut nang pyrkhat, lada ym don kine ki paralok jong ngi kiba ïatrei, lane lada ym don kine ki riew rangbah kiba trei shitom na bynta ka jaitbynriew, te ka society jong ngi kan long kumno. Te ngi don bok ha kane ka jylla jong ngi, bad khamtam ha ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi, ba ka jingtrei shitom jong ka Balang Presbyterian ka pynïarap ïa ka jaitbynriew jong ngi ban long ka jaitbynriew kaba stad, ba shemphang, bad ka lawei jong ngi ruh nga i kumba ka long mynta, ka shong ha ka jingïatreilang jong ka sorkar bad ki niam kiba pher bapher, khamtam ka niam Presbyterian hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Haba dei bad ka memorandum, sngewtynnat ban ïathuh ïa phi jingshai MDC lah ban mynta kane haba nga leh kino kino ki skim ki barabor, ngi khot ïa ki nongmihkhmat na ka liang ka party lane nga phone ïa ki rangbah shnong bad mynta ter ter. MDC lah ban mynta kane i lah pynrung ïa ki skim ha kane ka constituency. Nga kynmaw ba ha kane ka skul ruh i ong ba dei ban ka kumno kumno namar ba balei i donkam bha. Te ngam da kynmaw, ngam da don ha kti jong nga mynta, nga try da ka poi Shillong lashai ngan sa phone mo, ngan sa phone ïa i Bah Nongsiej, ngan sa batai ïa i, lane ngan sa WhatsApp ïa i ka recommendation. Te ngan sa pyni, ngan sa ai phi ka recommendation. Hynrei nga la leh something, nga kynmaw ïa kane ka skul, tang ba katno ka amount ngam da kynmaw bha. Hynrei to sngi nga shu sign nga, jingshisha kynthoh Bah Karnes mo. Ki skim hangne West Khasi Hills ba dei constituency jong Bah Karnes te. Bun ba nga shu sign shu leh bor beit Bah Karnes ïa nga mo. Te sign hangne, sign hangne, ai hangne, ai hangne. Te to sngi ruh tang ngam da ïoh. Ngan sa ïathuh ïa phi ba dei hangne. Ngan sa serap mynta. Te khublei shibun ïa ka jingwan jong phi. Kawei ba nga kwah ban ong ïa kine ki khynnah skul ba barabor ka jingim ka jong ngi, ka foundation ka dei na skul. Da phi trei shitom napoh ki skul, napoh college lei kam eh. Te sngewbha long kiba trei shitom ba phin ïoh kheit u soh. Lada phi pass bha, ki tip briew tip Blei don akor, ki kmie ki kpa kiba ïeng ha sem, kin sngewsarong bad khamtam ngi kum ka jaitbynriew. Ki dei ki assets jong ka jaitbynriew jong ngi. Ki ïoh kane ka kabu, katno ngut kiba ïoh kum kane ka kabu ban pule ha kum kane ka skul, ba pynïaid da ki niam bad kaba kumba phi ong ka result kaba bha. Te ha nongkyndong kylleng kylleng phin da i bun kiba fail ban kiba pass, phi pat hangne phi ïoh kane ka kabu. Sngewbha pyndonkam hok ïa kane ka kabu ba phi la ïoh, trei shitom. Bad nga kyrmen ruh ba ki nonghikai ruh kin ym ïeh, kin ïa trei shitom na ka por sha ka por. Ban tang ki khynnah skul kan ym long re, hynrei donkam ka jingtrei shitom ki nonghikai, donkam ka jingtrei shitom jong ki management. Khnang ba kane ka skul kan long ka asset, ban long jingsarong ïa kane ka state ka jong ngi, khamtam ïa ka jaitbynriew jong ngi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, U Blei un don ryngkat bad ka managing committee kaba la trei shitom, bad khamtam ïa ki nonghikai, ki khynnah skul, bad ïa ki nongpynïaid, ba kane ka skul kan poi katkum ka jingthmu, kan ïoh ka jingjop, bad ngi lah ban, kumba ong i bah mynne, ba lah ban pynkiew ruh sha ki kyrdan ba kham heh jong kane ka skul. Khublei shibun, sha jingmut. Khublei shibun sa ïa ka jingkohnguh ka jong phi. Ka jingwan ka jong phi nga ngeit kan ai mynsiem shikatdei eh ïa ngi kum ka skul. Te sa kumba la pynsngew ïa ka memorandum ba la pule da i nonghikai, ka long ka jingshisha ba kane ka skul la seng na u snem 78. Bad ka long kawei na ki lai tylli ki deficit school kiba don hapoh jong ka district South West Khasi Hills. Kum kawei na ki skul kaba ka jingïaid lynti ka jong ka la jan kot sha ki 50 tylli ki snem. Hynrei sa phi ïohi da la ka jong ki khmat ïa ki jingduna kiba don ha ka, khamtam eh ha kaba ïadei bad infrastructure. Ha ka liang jong ki nonghikai, sa nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ki sngewsarong sarong shibun ba ngi don palat ïa ka 25 ngut ki nonghikai hapoh jong ka skul. Kaba nga lah ban ong ba ngi la don ki sufficient numbers jong ki nonghikai. Bad ka pass percentage ruh na kane ka skul ka long above 90% ha ki snem baroh ha ka matriculation. Ka long ka skul kaba la wanrah ïa ka nam ïa ka burom. Ka skul kaba wanrah ïa ka jingshaniah ïa kiba bun ki paid nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ. Khamtam eh haba ka don hapoh jong kane ka dong ka thaiñ Mawkyrwat ka jong ngi, kaba long ka center na ka bynta jong kiba bun ki shnong hapoh jong ka district. Te sa ïa kane ka skul, ka sponsoring body jong ka ka dei ka Mawkyrwat District. Ka don hynñiew tylli ki balang, bad ki balang hi ki dei ki balang kiba heh tam hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad hapdeng jong ka jingïaksaid kaba bun kum ka skul, phi ïohi sa da la jong ki khmat. Ngim lah khlem da phai khmat sha phi, sa ban kyrpad ïa phi, phin ïarap lem na ka bynta ïa kane ka skul jong ngi in term of infrastructure. Bad na ka liang jong ngi ruh kum ka skul, ka MC, ngin pyrshang kyrpad ban wad ki lad ki lynti lyngba ka jingtynti lem ka jong phi sa ha kine ki sngi bad kine ki snem ki ban wan. Wan ïuh kjat ka jong phi ha u bnai March u snem hangne ha Mawkyrwat. Na ka liang jong ngi ka MC, ngi la ïoh ruh ban submit ïa ka memorandum ha phi ba phin ïarap lem ban khmih ban peit lem ïa kane ka skul. Kawei na ka skul ba la rim tam hapoh jong ka jylla. Bad ha kaba ïadei bad kane sa ngi kwah pynkynmaw kane ka sngi halor kane ka memorandum kaba na ka liang jong nga secretary nga la submit ha phi. Bad nga ngeit ba sa phin sa shim lem ïa ka jingpyrkhat na ka bynta jong ngi hangne. Bad nga kyrmen skhem ba ka jingdon ka jong phi ha kane ka sngi kan ai mynsiem shikatdei ïa ngi. Bad kan long ruh ka jingkyrkhu ïa ki student community kiba don hapoh jong kane ka district ka jong ngi. Bad nga don ka jingngeit ba ka skul ïa kaba la don ïa ka da ka balang, ka khmih lynti ba kiba bun ki samla kin sa nang ïoh ïa ka jingkyrkhu kumba la shakri mynta 44 tylli ki snem kiba ngi la ïoh noh shadien. Te sa ngam kwah ban ong ei shibun, nga ngeit ba ka jingdon jong phi ka ai mynsiem ïa ngi. Mynshem snem ngi dang plie ïa ka higher secondary ha ka arts. Bad ngi khmih lynti ruh ba kine ki khyndiat snem ngin pyrshang ban plie sa ïa kiwei ki stream katkum ka jingdonkam ka jingdawa jong ka por. Bad khamtam eh ka jingdawa jong ka pule ka dangle ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi.